Welcome back to my channel. Kau boleh palak sesian pas cakap dengan channel ko jongi mo. Tinggal priang subai pi. Sesian pas cakap dengan channel ko jongi ti. Kastep ko pasuk ke bakaman ni pisia. Iwe bro mo. Ti mentak singa de kesni Sunday mo singa ublay. Ti mentak kedan ka jinga sang jong ki sang samla jong ka SSCYM halagi jong ki soon. Te mangi haka soon fo. Te nga mentam step ngawan mas mentam step nama kam biang tabang awan mas step ngas ngolong fresh abang lawan mas mentam mo. Te sakawai ro ngahaban shed EA. Te da nama ngi hang ni persyate mo kila banwan ki bahiang hasam yai mo ting ha banong ready mo kat zun da mo na keleng dia iwan mo te ha banong ready te sakawai nga ko ban youtube ba meta kasing ka ka birthday jong kun I henmen ke thai jonga henmen ke thai banikong u alman sivia te shibet undawla da ban kre ngas pen episia mo te ka rukom shed rukan ngan shed bet kemang ju shed simple be tu mo mda yu than le shed jani yong be tu ka do tang se pen nama ba ngan thai te ban shed biang du shibet am dengan shed sendan bet mentah kan mo na ka mentang bot di jong u te ki bawan bahaya sam ki parok bejol ki be tu ken men mo te welcome bet mo te God bless you amat. Tiada sepeda ke video. Haban dekut. But gitu. Kita empat subscribe. So bahasa subscribe mah. Let's see. Ian menjunga. Ila adab sum. Ila orang ban ready. Ping-pong outfit kemulum tak sih. Sepeda. Sepen ima. Tak sih yang shed yang hani hapo bar. Dengan nyat sakini mana nama bangi shed em tu mama makasih. Isyak jimbam seniang ayam tu rumah isyak habar te mentang an pengkut syakan ni hadin ketu ngasa seliu aspen me keding tukse keding yes tak keding kala me ti ngan sim na okyu an tiu nang ni mah wow saat si shapi pet wow ni kedi jingyong hihihi If in the guys ngatiu apa okyu mah ngasih jane ni okyu de okyu sausian ni sansian kuntai mah oi ngatiu tu man penset ja ni yong mah ja doa uang tu ukun henmen dewa birthday to you happy birthday lah dum setai birthday ta si de rum set darang you happy birthday ba God bless you. Hey, piang malay you yang page ni kan diet. Apa yang Pasal jadok. Ni. Tak usah kan diet. Ani. Laptop sengai 5. Kredit bahal 5. Boleh mi pang nak set blue. Mi pang nak set. Shed ja shoy tay mo buang hoy nem ne te shed do shoy tay te na mga ada banwan yung manem step the one mas step te nga sa page bit ka no pais ni ka ba shibeje da te bang so smart yan late mo ba mo chi yo peace oi andet dang ne Midi aja nga? Dito. Misi nga. Ya. Shodet. Mata ngadang kray ni nayong. Mo na mga sadya nayong tamo. Ti nan Isaac kandiat ban kam ni kandiat mah. Dengan seperti ini aku pasti mah. Ti guys minta antay ang piniano untuk lah. Mah. Nga theom pniang tu mo nga haban apa du da into adin tu sa YouTube piat bala krain tu niyong bala de krain mo pick outfit jung ni yang tay buat the boy hi are you happy enjoy your special day okay ta ti men kapet mo
mak tap nuk piat teng hapan apsaha du beri ni udah terliru satu mah ya hadin gitu ngan ai su sindrai mah gitu hadin kita palong an tap nok sundan na yong hang ni mah nama bang shet yong tu mah atu ada ai piat i ai mah sindrai ai ada ai tu din tu ngan asa na yong pe yang tu palong ngala ber mah na yong i ai tu mah là nắm hadin cái này đủ là thầm ý bài ý ba dengan sate cái nhục thì bạn làm mah nama bang adon mal em haban ring hi ka kamera mah ba hi mobile mah pe entu mah ada the katu kabanga kelama meneh shat meneh ta the ni te ngan apa du da tram ni ko bang step lu khaw mah te kamlu an saber andang ada tap lu khaw ni ada ban sai khaw mah khaw ada sai te lu kla tram mah tap na lu khaw menta ta sebenarnya andang ada tap tu palong abe sok marit mah umret sinong ipa jenis yang umret sini pat ni ang do sok marit sinong banget tenawar bagi ang do umret king ba mo yu sho sijakan tu te sho nong mo kamu lu rong ada bear mah siapan adjust mo kamu lu antat him mah yo thang pelat yo duna rum long re guys betul lah sang bantanam ke jamo keding ruah ban penek paham tu kan daging penek bah keding desa shoot namun malam tu kan lum ibu bah kerja pek tu mentah dan wow sing senam kerja tu ku ibang wow ya tu pan ni karai pan in shedok mah shedok sini shed ayu tu malah na yang mah itu lah jadi kita kingpi gitu kerja tupat ngong pi bangan sedok mah pengak the empiang tu jadi kita ngala ready upiat ready upiat de ngasa tap tu ndala ikut yang mah mentang tap nak upiat mah ada pen ai shinrai ada shinrai dengan ai sau iya neyong mah tu ada neyong tep nak sekedok ni dan secek om ban ibah kada pelok ibang nak tep kedok tep dia penting baham mah bahkan ibu mah set ditang kedok sedang set pan set ai dah hadian kene haban te om pendengar ko om nama ba flat tip ya do siang lagi haban shed bahamo wow pe parang tung la the om be sikap vai be tu mah namang haban shed i bahate ya do siang da shu yu hadu da rengat ni ko om ngas i piken mah shuan ban i shuan ngat i em tu dengan telube ni ngan shed ada derang ni ke om kamu kal i kedok palok kedok kala tanam wow kading ro pen me ba baik ni tis yang tanam ra apa seduk huge green tementa divisa pai wow la i kan geja i gaja wow yummy yang sejali jali mo antu jali belum mas ifada jimanes ban yalla ye ko khubor jing punim ban pun koi ye ki brin babang la ban ko ka tang ha ka jutho kadai ha ka jing em bar ki kam ga jung u ka manifesto jonga ba jong phi kadai ka bangi yen hakmat ka duan lingba ka baptisma ka long ban beteng ye ka kam mission ka jong blai ka kum ki sap ki phang ki ba blai la aingi samla bi pidon na ka jong ka sap ka phang beteng ye ka kam mission ka jong phi da ka jing em jong phi
kisap ki phong sumar bha yaki namar ki de ki jing ai ki jong blay long ki basbon namar ki sap kim de tang yala de ka de ru na banta ki ve pat ai ba ki sap ki phong jong ki kim de ban shu long tang ki jing bo ha ki zoo bani ha ki museum la ki ni le kum ta ni long ki bre ki ba khap na say ki sap jong phi pen mi ki sap jong phi pen pau ki shabar da kasap da ki jing dong jong phi aba phi don kasap ban yalap ya ka kitien jong blay le ran ban kran beng yong blay shlur ban yalap ya ka kitien jong kodit yang ala da ngam yalap ya ka gospel jong blay kodit yang ala da ngam yalap da ka jing im ba ka e ka bangange hakinu kinu ki jaka bloom wherever you are planted akin pareng ki ong long berbor ki briu ki ba pen pho pen pheng ha ka no ki jaka ka ba phidon phin long ki sentiu ki ba pho ha ka pe ka ba pen kre da ka jing long discipline ki jong phi samla bi discipline na ka jong ki jing em thia ha ka por ka ba dei ke ha ka por ka ba dei tre ye ki kam tre shi tom pan ki jing tul khu na blay na ka benta ki jing tre jong ni tang ba wat jong pa dio blay bon tre ye ki kam ki bangi de ban le ni pan ki jing tul khu na u ye ki jing tre but ni pat badon na ki jong gi de khot met ngin tre shi tom ban pen bhai ki ngong biang samlau bi commission ka jongi ru ka long ban pen dep ya ka e about blay try jisu ula bo hapdeng jongi ka Jordan ka ni ka di ka jaka ka batmai ka jaka ka ba pen thamai ya ka jing em jongi ka wa Jordan kam dei tang ka wa hendai ka di ka jaka ka bangi syong menta ka bangi yang menta hamni hamadan jong ka ni ka marbisu parish ka ba itanan ka jongi ka bala pen khe ba ringkat ki jing tre shitom jong mano re mano ki bala don shalandet jongi bangi pan ngila yo pan syong suk menta hak ni ka jaka la don mano ki bala tre shitom ban pen tang ban pen yang ye kini ki ding lama batang ban pen khoi ban pen subaya ka bad ade ka kamram jonga ba jong pini kami baret om de ban pen jaklia ye ka mariang ba jongi kade ki jing ai ka jong blai bad ngide ban long ki bri ki basbon ya ki e ke baro namar blai ka jing spoon jongi kade ki jing don jongi ya ki jing bha hapo jongi ban pen bhai ki be pat ko Jordan jong phi ki samla ka de ban long ban e ye ka pop ka bare ban numbo ye ka jing artatin ban num ngop ha ka jing blin ka basnel bo jing mot ka e ka jing yo wayu so jong ka ne ka convention ka bami na ka ne ka jing lum lang jong ki khon samla kali le de wayu so bangin sa yo na ka ne ka convention ka baning kong ka de ka jing ma ka ba philawan ban phlai la ki jong ki pop jong phi bat ka ba ar ka long ban yo men sim no blay bat ban ya shprang pat kum ki missionary ban long ki apostle hala ki jaka bat ka bakhatu pat samla be ka baptisma ka de ki jing pen kan ma ya ki jing phla pai ba jingi ya ki jing nge ka bangi yo ka de ki jing phla jing nge klam jing ting da ki jing shlur ban ong ngange how way blay pa badan bo bro unong thau ka beneng ba ka khando ngakenta yo sultan ngakenta ye ki jing nge be ngakenta ye ki jing artatin bat ngakenta ye ka pop ba ki jing sne bro bod you try da ki jing nge ka baptisma jong jisu kam dei tak ka history jing tho khana pateng handre ka de ki jing khot yenga pa de phi samla be pa jong blai bat kalpang ye phi ki samla ka ne ka convention kam dei tang ka jing kendo lang jongi ki samla handre ka de ka Jordan jong ki samla ban e no ya ki jing long ba pop batlot ka jongi ban im bah ya ki jing ban im ya ki jing e bat ka jing ma bat ban im ha ki jing shakri jongi yo blai sakhi borbor yo chris thung yo sumbai ka jing om ki jing artatin wat num khai yo so jong ki jing artatin habangi thung yo sumbai jong ki jing ka nuksa ka sara u thomas u paulus wala la pedeng jong ki jing linti jong ki ngai ki shania ho blai bat kim ju artatin bat manga bat maphiru ngim dei ban artatin ya ki jing ma bat ka jing bha jong blai samla be ngi ro ai phi ngi bat ngi ai khlai ya phi ba phila treshi tom hala ki jaka ki jong phi na do ki grassroots la treshi tom long ki nong yalam wat ting ban nong yalam ki baba
Wating ni pala jimot tang gijing syarem na gijing kentha. Haba pitip ba pile ya kabadai ya syafrang. Don tang kaway kaba pinlight na gijing kentha. Kata galong nai le ai. Lapil kwa ba kibreu kinum kentha ipi syong klikti sngap jar thia jai jai. Henry ladangi kwa banlong shisha kinong yalam kibabha Bat hadin abot bandong kidong yalam hakanu kanu gedur drai shitam kibreu kin kedong kikti kibreu kin kran ben yapi Henry ublai jungi jukran ben namar utip bangile ya kabadai tam samla biye ni tang sisin tang sisin kalabiang ladangile bahar kapor samla kare kapor kabaduk tam bat kapor kabarus pa tam kapor kabaduk tam ladangi khapnam ban syakri yoblay lagi sab ka bangidon ngimtre ban mi syakmat ngimtre ban yarab ya kabalang ngimtre ban long nong yalam ngi kelalong ki baduk ha ki jinglong samla ban ladangi kwa ban long ki samla ki baklain ha ki jinglong ruspa mi syakmat Jesus Christ Senyang kala ikan pet no angkat dua pet kalau ibang angkat dua wow baik baik upan dulu lagi baik upan ni sedikit ni simple baik lah kemen ai mau kendung ayo upan ni long kecalik dulu lagi mah dia betang hantu isyat dok pangsa klek sikit mah dok rendang siang tu kan iba birthday tas ni kunjung tu ba aktris sha iba pi don tang ba pi ko sawat po YouTube salap te pek minta so la dep klek mo so kia batu so sao mo pek ibang ba te tentang ada kam hanek you nak kaya nek semua sepang ada yang tu masa jingkelku. Hi Gary. Hi. Si pahmi you? Jadok. Mana bersyat? Jadok. Ta, kum nak kelang kampang ne. Kampang. Kenapa ni kampang lo? Kenapa kum no? Ha? Tista nang tapat. Di saya bam suk ma bra ni fiam chayong ka ba. Bang nambang na ni. Bang bai ma Ite bedang ikmat dai tam. Ye palong ngal adap kami ai ma de kamas mestap ngawan temen pa ngamik nok da kaba shibijima nok pais ni sakawe ru kadan jingkel ku te ngaku akan banai mah te asmini ya kafe janga kuno God so many people telepon ni santur ni thai kan dai pun beru
Kujisubi ya rabat keku yang ni. Kujisubi ya rabat keku yang. Dok, Kak Ikmat. Kan Ada bi ngayat nanti. ya. Om di opet Leles kan. Petit Leles. Yes. Yes. Saksi. Est-ce que c'est un superstar?
kin mau maka jing sha jungi kan jinulong le no ai lada Này còn link cái đó cần nằm bờ chừng nói cái bạc hẹn nhau. Này còn lên tim bên anh. nhiều dòng ka SYD SYM kan salong ha ka parish dengan Jentang ikut ikisamla jong kadangar parish bakin skop ban wan shakman ban shimik ani kalama bat ban grand ru ikikintian yang skop ha ikisamla
Lagi jinggerku jong play ni penhiar kini galama kan keringkat bagi jing IT kini galama but ni aingo yo play bahagi ni gesni hagi ni por ni kam ya kini ke 6 zonal youth convention kebalot jong zone 4 hang ni haparish mar bisu thakti koro aingo yo play. Menta ye ifada set YD then I kaya kalama syakong yalam jong kasam jong kadangar parish so bhathap kti baro kat bagi samla jong kadangar parish kidang ye kalama ke convention deshikan tin menta ngin sayo snow samla jong kadangar parish ye gajing khat snow pha ka jong ki Keteng bateng tam utrai Jesu jangi Jesu ni ki samla ka Mary Queen of the Holy Rosary Parish dangar balat ni pedeng snow bha yapi sha ka 7 zonal youth convention ka banlong ha ka house snem altar alpra ni khot batwel snow bha yapi baro ki para sama jongki Henry utli ki parish Kaparish sungi kadon sakit hain sati marka bat ka Bangladesh ni mo ka tingye jong kanyang Catholic bat ki chai penri waper ki bakentup ya ki khasi ki garo ki hajong ki bengali bat ni bentulun lang kumju ya ka jing mensim jongi kum sipara how try Jesus Christ. Kidon bun kicaka kiba itnat kibalapan wandu daw nongbu nong tau. Sawan man pen sngai nyangi lengba. Kadi ka 7 zonal youth convention jong ka SACYM zone 4 ka Banlong house nam arajar arpupra ha parish dangar you all in our parish. Thank you. And may God bless you all. Ya, kisamna kadangar parish. Sri Mukhu, Amen. Tashi sin play trakan ran ngai oi dam ni me na benta baro ka jingkar khu do jame ka jingri jame ka jasmas khaya jame yang i wei pe wei na du ka sngi ka baki kon samla ka mi na la yeng man benta si sin ka dai phai byang shala yeng trakan ran ka pa me ka por ban ri ki bandai ki ya rap me talenti me ka ti yai leti yang ki pulai me ki bor ju paman ki bor ki jiru baro khoi baki poi sup poi sain che yeng sam ai bu angel no down ri me ha ka yai ka yang ka le ka wan ki na ka lai ta ka jing ma ka jing sau ker khu do ro trai kan ra dia ki kam ki jam ki baro pagina la ban train na ka benta ka borom chumi ipan kini dau Chris utrai jungi amen utrai don ringkat bat pi ru play don bor baron ker khu ker do pi ukpa ukun bar men sim khu amen to sumhala isuk kumung pada sele jai baru ke dari bar lah kerpat ni jai pakai yeng kan up kam kini kedok kle ka bang apen EP siam men mestak ba badang pon telim tu mah tak ada kle hen man ni semua ubi wah yummy kalau ngomno kerja kedok ke baro Kabang. te mana pension Duduk. Demi enjoy em kata kasni buat dia jong me. Mi enjoy but no mi enjoy em bu belai ru. Mi kau mi enjoy bu belai ong, mi kemen bu belai ong. Ma ba mi let you benar resmi. Yes. The happy birthday season no. Senang let tersni. Senang syait nang klan. The sa nang kiu bah kajimpuli putih makon. Nang kau lu bah syawat ju. Lek dah kai re. So ne. Dah. Te men ong kumno thank you ya barok ki keme. Thank you Duduk. Tayang Tak kumno. midan kene tayang Te Imei. te mai Ipa. pa imei yan bari.
da mimi da miret da Si Wei Yan. mo Taki kikinipan. iet madu Thank you. thank you Te ang inyap ikut no ang niya ka vlog mo. Te kuble shibun episya ba ro ki bape ka video. Te sanang yai kashan ka btajun mo. Ni channel jungi den Te ublay ru ndar ka episya ba ro. Te kuble shibun kita bang pas subscribe sa share subscribe. subscribe Te angkom no like like and share and subscribe and press. the bell icon Yes, thank you so much. God bless you all and love you all, guys. Ngok, ngok, Bye. ngok, ngok. Bye.